Kublai shibun ya pi ki parlok ki bapet ikani ka program jengi bat i pedang sumbah ya pi baro syakani ka program bathamai ka baki khot ka podcast ka ban ai jing tip shu syapang ka kamri jingri. Kumbangi tip ba ka kamri snyang kawan ra e shibun ki jing mentoy bat ka jing yo nong hakalat kamai ka ji henry lada om fikir bahaya kani ka kam kala bangwan ra penban ya shibun ki jing du nong. Umtah hakani ka kenti ka bamenta, togi ne keren syapang ki jat kenyang ki bakham kenrei, ki bai im syabar hakamet kisnyang lani kita ki external parasites. Idol menta hapadeng jengi ya i Dr. David T. Langsun, i belong i Assistant Director Piggery, Directorate of Animal Husbandry and Veterinary Meghalaya. Kibdiang subhaya pisa syakani ka episode ka bamenta. Kublai shibun ya kani ka jing pediang subha jong pi nga syakani ka episode. Hakabastang Elsa, pila ban yato yangi syapang kini ki jat kenyang ki bakham kenrei, lani kita ki external parasites ki baim syabar hakamet jong kisnyang? Hoi. Ki don bun ki jai kenyang ki baim haka met ki jong kisnyang, but ki bakham kenrei na pedeng jong kini ki long kasar koptek mench, nang ta ki hok lais, lani ki ksis nyang, but kumju kini ki skany, lani ki flies ki baim hakamet kisnyang. Sa hato pila ban yato lengkot yangi syapang kini ki jat kenyang iwei pa iwei? Hoi. Hakabaning kong syapang kini ki sarcoptic mench, kini ki jai kenyang ki long ki ba red baha ki bangim la ban yu da ki khmat jong ki briu. Bad ya kini lakhot ki sarcoptic mench variety sus hakaba kini ki kenyang ki ksam ya kamet jong ki jakas ki ksam ya kamet ya kasnedo jong kamet jong ki sniang bad ki khapeleng. Hadi nang ta ki bam ya kini ki likhit lani ki lim lani ki snam jong ka snedo jong ki sniang bat kumjuru ki bam ya ki likhit ni ki cells jong ki sniang bat kani ka jing sam bat ka jing bam jong ki ya kini ki likhit jong ki hakamet jong ki sniang kapanlong ya kini ki sniang bakin dait bot bat kin trot ya kamet ki jong ki bat am tangata kini ki mites lani ki sarcoptic mench ki khapeleng ru akani kamet jong ki sniang bat kani kapanlong ya ki ban kharoi hakamet jong ki. Sa hato kini ki kenyang ki sapriang na uwe usnyang sya uwe pat bat ki kita kidak kishin jong kene ka jingpang syakot hakasni do ne kata ka sarcoptic mench. Oh, kani ka jingpang hakisniang kaya bit na uwe usnyang sya uwe pat usnyang kapa piset lang ikni kisnyang haka jo kasem. Bat kani ka jingpang ya bit kastang berbor na ka kli nang ta kiskor nang ta hakamet jong kisnyang ha utodong nang ta kasapur sya ki kijat. Kajudon kajing saw nang ta kajing terkhong kajing kho player jong kasnedo bat kumjuru kadon kajing hab jong usnyu ha kamet jong snyang te nalor jong kani kadak kashin ka ba shinna ba ka ba paw snyang kalong ba ka don kajing dait buat ha kani ka benta jong kamet jong snyang bat usnyang lani ki julai berbor ha ki benta ki badon ha kasem snyang kum ka kenro ki lentang ne kinu ki jait ding ki badon hang tu pan kershut ila ka jong kamet namar kani kajing dait buat. Sa hato pila ban yato yangi tangdon syumo ki wepat kita ki jat kenyang ki baim syabar hakamet kisnyang. Hoi, tangdon sa wipat ka jai kenyang ka baim syabar jong kamet jong kisnyang ka bangila bani I da kamat brio. Bat ya kini ki kenyang latip kerteng da ka homopotinus suis lane kita kiksi ki baim hakamet kisnyang ki ba bam bat ngi wakijit ya kasnam jong kisnyang na kaba ki im hakatu kamet jong ki. Shushu kini ki ksis niang kilong kinongra e kinyang jingpang kum pok virus dan swine pox ni labanong but kini ki ksis niang ki kapeleng but ki don berbor hak benta jongka kli jong kisniang hakamet nang tahu tudong bat hak jat jong kisniang. The doctor kumno kini ki kenyang ki kharoi hakamet kisnyang bat ki kita kidak kishin jong kene kajat ksis nyang ne kata ka bangitip kum ka hok lais. Kini ki hok lais lani ki ksis nyang ila bani I kidak kishin jong ki na ki peleng. Kawai ka ksi kentai ka kha kumbalai don rutli ki peleng ha ka shisngi bat ka khalenter kumba arsan sngi ye. Te yakini ki peleng laju yoi ba kilong ki peleng kirong ki bali ki bajerong lenter bar ki badambit ha ki snyu sniang nang ta hadin kharar lani khat saus ngi kini ki peleng
kiksi ki kelalong siya kiksi ki barit bat kini kiksi ki barit ki bam lani ki kijet ya kanika snam naka met jong kini ki sniang bat hadien kumba artayo shushu ki sakela siya kiksi ki bakham he bat kini ru ki bam bat ki kijet ya kasnam naka met jong ki sniang bat kini kilong kidak kishen ki bang ui ba ini usniang udon ya kini kiksi hakamet joki Doktor nalor kini ki ki wepat ki jat knyang ki badan hakisnyang. sakiwi pat ki jait knyang ki badan hakamet jong ki sniang ki dei kini ki flies lani ki skan kini ki jait skan ki don arjat ki jait skan ki badai bat ki jait skan ki bamdai kini ki jait skan ki badai ki longkum ki stable fly ki horse fly ki perjong bat ki skan ki berit nang ta shushu kini ki skan ki bamdai pade ki longkum kini ki kain tung lani ki kain yeng lani ki kain ek bangi ong bangi judon khambon ha ki benta jong ka sem sniang Sir, hato phila ban ai jing hikai ya ki nong pet jong kene ka podcast program kumno ban tip bat penti kana ya ka jing don kine ki jat knyang hakamet kisnyang. Barbor kini ki jai knyang kum kasar koptek menj la ju tip da ka bangi khrot ya ka benta jong tu ka snedo ka bashakhot hakamet jong kisniang ni khrot hadu benda la misnam kindian bat ni examine ya kani ka benta ha ka core microscope ha bangi la bani lungba ka core microscope ya ka jingdon jong kini ki mites la ni ki sarcoptes menj nang ta shushu ka baar pade ngi lap na ka jingdon jong kini ki peleng ha ka met jong ki sniang ha ka ba ki ju dambit ha ka met jong ki sniang bat kum juru ki ju pelong ya kini ki sniang bakin haps nyu kita kilong kidak kishen ki bangi la bani Sir, kine ki knyang ki wanra ya ka jing du nong ka bakrau ya ki nong risnyang henry ka jing kali ka bakongsan mentapat kalong ba kumno ngin ai ya ka jing sumar bat ki kita kilat ban yadana ka jing kenrei jong kine ki knyang. oh ngila ban ai ka jing sumar haba kini ki sniang ki yo ya kini ki jing pang shokhoi bat kumbangi jule hi berbor kidon ki dawai ki bangi spray nangta kidon ki dawai ki bangi penjaw hakamet laning ikot kita ki puron nangta kidon ki dawai ki bangi ai da kum ka injection nangta kidon ki dawai bangi kle akabam bat kini ki dawai ki ba nge ai benta jong kamet jong kisnyang kayarap ya kini snyang ban yo ya kanika jingkoi na kanika jingpang shokhoi kum ka dawai ivermectin lani doramectin ya kini ka injection ngi ju ai ha ka dose rate ka ba laispa microgram per body kg body weight ha ka ba kani kan yarap ya kata ka jingpang snedo jong kisniang nangta ndala shubu la da ka don ka jingjur ha kani ka jingpang snedo ya kani ka ju ka injection ngi ai biang hadien kumba khat saus ngi ai ha ka met jong kisniang te nalor jong ni kita wai ka bakham pung san pat kalong ka jingle khoj ka jing pen khoj ya ka sem sniang ya ki saudong saukun jong ka sem sniang kata kalong ka ben kam shibun nang ta shushu habangi thiet ya kinu ki sniang ide banda pikir banda bo ya ki ha kata ka jaka ka bangi khot ka quarantine area lani ban numpen ya khle bat ki pat ki sniang ki baladon lupa sem ya kani ngi jule berbor shwa bangin khle yak pen khle ek ni kisniang bathmai bat kini kisniang ki bladon lupa posem nang ta shushu nalor jong kini ki ai bangi le ka judon ba ngi ju ai kini ki jingbam ki bataimet ya kisniang ki ba biang ka vitamins ki ba biang ki nutrients ha kamet ke jong ki sniang ti kani kalong ka badon kam te nang ta shushu sa ko pat ka jing senrek ikini ki dawai ni senrek ikini dawai laning spray kini dawai hapo kisem sniang pagkum juru hakitiar kitar ki bangi jipenon kam hapo sem sniang te kini gilong katu kani kilat kumno bangin shim banyada ya kani kicimpang hakis sniang Tileng ba kedi ka program ikerben ba kinong pet baro kilayo ya shibun ki jingtem kiban ai jing mentoy kumno banri ba sumar bahaya kisnyang nakija jingpang ba pher kuble shibun sa ba phila ai ki jingtep shibun ki bakor dor jong phi na ka benta ka jingmen toy jong baro kum ki khna pule ki nong ri snyang ito ki badang le ki research jong ki
kinong paniat ketenat pule putih bat ki officer sarkar haki department bapher. Te haduk bangin daya syambiang, tongin dang ri bat sumar bahaya kisnyang baro, kenang bakin long ki basat baklan bat ki bakya kerat bah. Kublai shibun. Bless you, Bon.